Ka jinge pule ya ka kitab jing pau ka wei hadin ka wei kelenong ni ai khublei bat ngi plyang sung phaya phi baro ha ka katang uji sukris shagani ka channel Kasi Gospel Media. Ngene peteng bani puli biang ye ka kitab jing pau kelenong ka ban riu shaphang ka kolai bali ptho ha ka jing I thu pau jong uyo anes uyo I ye ki sound li ki kolai ki ba pherong ka wei ya ka wei pan ka kolai bali ka kolai basau ka kolai bayong ya ka bang ila dep bani puli menta ngini puli shaphang ka kolai bali ptho ngakwar ban pengkemau ya ka jingbut ka jingbatai ya ka balakran shaphang kini ki kulai katkum ka jingbatai jong unong thokot ubapau uyuria smith ki kulai ba pherong ki tho parsi ya ka jingya lanti ne ka jinglong jong ka balang na ka wei ka spasnem shaka wei ka spasnem nadu ka sngi pentecost hadu ka jingwan asin uji sukres ka kulai bali ka tho ya ka jingya lanti jong balang nadu ka spasnem laipuwei hadu shispa edi hoi ka rongli ka tho ya ka jingya lanti jong ka balang ha ka jinglong khu ka jinglong soti ka badang bat ya ka jihikai ki basngur karanti bat ka pasngat ka badon ha unong shong kulai ka tho ya ka jingele bat ka jingjop thiau jong ka balang hapo ki nyopo tuli ki snam ban pempriang ya ka gospel ha ka perthei baro ka kulai ka baar ka kulai rong sao ka tho ya ka jingyai lanti jong ka balang nadu ka spasnam shispa hadu laispa khalai edi karong sao ka tho ya ka jingyai lanti jong ka balang ha ka jingma bat ka jingbam khu shu ki jikai jong ka gospel ka jing sedang wanra ya ki jinghikai brio hakakti jong uni unong shong kulai kadon ka wailam bakraw ka tho ya ka jingsha peniap ben ya ki kristan ka kulai ka balai ka bade ka kulai rongyong ka tho ya ka jingyai lanti jong ka balang nadu ka ne ka spasnam laispa khalai hadu sanspa laipupra edi ka rongyong pat ka tho ya ka jingyai lanti jong ka balang ha ka jingdum bat ka jingbaman ka jingwanra ya ki jingkai ki bapin mala ya ka jingshisha halor jong kani ka kulai bayong ladon ubashong bat hakakti ka jong u kadon katarajur ka tho ya ka jing kamai bamhok jong ka balang kom ka spa bagja perthei kila klet ban penpriang ya ka gospel ka jong blai ki bishop kilas dang banwara ya ki jikai bri bandi ya ki tiket mapop ban kamai spa jebor bat kumta tater kakulai bali pthu ka tho ya ka jingya lanti jong ka balang nadu kani ka spasnam sanspa laipupra hadu sheja sanspa khanyu edi hoi ka rong bali pthu baong haktinowei pil ka tho ya ka jingya lanti jong ka balang kum ka ba la janyap jingpampau kolonong banriu ka dekhat ka banyo ka kran shaphang kani ka kulai bali pthu nangta kadekhat ka babur ka ongkom ni bad utau bosyong halo jongka upakerteng ujingyap pakata ka jakasyong riyap ka but lem bad u ngakwa ban puli na kani ka kot badon ka jingbatai ka ongkom ni unong syong kulai bali pthu ulong kadur phashi jong ka jing phaidin ha ka jing phu pura jong u sentiu haba ka hima balang jong ki arta pedeng ka balang ka balak pla bakade ka jong uji sukris kala kalalong ka atiar jong ka jingle jubur ba klem isnei bat ka jing pinstomben nang ta shushu ka ktin jaka shong ruyam hangni kawan na kaktin greek hedes ka bamut ka bo jong ka jing tap hangni kalong ka jing pengkala dien no na ka jing tmu benkong jong blai na ka benta ka balang badha ka jingyo I benkong ka pau kum ka jingjop badapura na ka benta o saitan hoi ya ka ni ka juk ni karta lakhot ha ka history jong ka balang kirta badum ha ka tin no way dark ages ka balas dang nadu usnam sanspa laipupra HK
hadin ukris bat kakut hadu usnam sheja nyospa kandai pupra HK lani edi boong hakatin nongway hoj hakasnam sheja sanspa khanyu HK Martin Luther ulungdo jong ka balang Catholic ulasa prek ha ka jingkhang jong ka yingmani ha Wittenberg Germany yaki knai pusantali ki jingujor yaki chikai jong ka balang Catholic kumta ulasdang klamda thumu yakata ka bangi khot ka jing penthmai nyam jong ki Protestant kaba hikai ne kedau shai ba ka jing pen em ka dei da ka jinget om da ka jingle kum bala hikai da ka balang Catholic Habakuk kalanong ka baar ka dekat ka basal Ebesos kalanong ka baar ka dekat ka prabat ka baknai long ba da ki pholang ki kasan ki la sha set bendi bat sha penyap da ka hukum jong upok hoi ka jingya lenti jong ka balang ha ka ni ka spasnam lai kumba la janyap ki jikai ki basisha jong ka ting jong blay ka gospel ba em lawan ra da ki jikai brio ki jikai ki bamlong kat kum kamon ka jong blay long ba kat kum ke history Martin Luther persya kalong hausnam shejar sanspa khanyu adi yau pop liu bashpo bala penmi ya ko hukum bandi ya ki tiket mapop bala penyai daw Johan Tazal ka Bible ko ong kumni pat jing papaw kolonong banriu ka dekat ka banyo ba la ai ka bor haki halor ka shipawa kata ka khndo ban penyap no da ka wailam bat kumta terter laibor hauni bosong halor kani ka kulai belip thu katkom ka jing batai jong ne ka kot unong shong kulai ubasau ulong kadur kadak basai babet jong ka jingyap basirkai kabalaja hamar kapo jong ka jingsya ladu kaburpu jin syaja snem ya ka khndo jong ka Europe la pentu dak snam jong kumba san po million ngut ki martyr kum mangalaong kat kum ke history nadu snam sanspa laipupra lapan kubur ya ubishop banong uklidu ha ka hima kasima bat ha kabalang upup ulong halor baro bat namar ba kidon ya katakabor sensyar khadar kay kabakiwan ra ya kachingkai bakanja perthai kachingkai brio kino ki bepersya laju penyap yaki bat kani kakot koong ba ka jing susya jong upup kala penyap khambun ki brio ki bhok ban ya kanu ko wipat ka bo sensyar ha kani ka perthai on om artatin da unoru batip shisha ya ka history hoy ki kot khobor ki babun kawai ni ki kot khobor khasi maupor khalai trik jong ubnai march usnam arhajar hangni koong panma upup namar ki pop jong ki Roman Catholic kidon shibun ki pop ba ki kesam nishwa ki lale kumno ba kila penstomben ya ki kristan khamtam ban penyap ya kitu ki ba lui ki ba phla bat ki banget ya ka jingshisha jong ka ting ka jong blay Matthias kalonong basan ka dekat ka bashipo hadu ka bakat ar uji suang suk ki ba yo penshitom na kabanta ka hok na ba jong ki long ka hima ki beneng shishu ang ni kaong toye shat kaman ru namar ka bakraw ka bainong jupi ha ki beneng toy boble unkur khu ya phi weipuwei shapang kani ka khubor ka ba phi yasngap shapang saw tri ki kulai ka jingyai lanti jong ka balang na ka wei ka spasnam shaka wei ka spasnam na ka jinglong khut ka jingbat ya ka jikai jong u Jesus Christ jong ki apostol hadu ka jingyai lanti bala pengkhle da ka jikai brio ki jikai ki bawanra ka jingdum hapo ka balang ki jikai ki bawanra i kumba ka balang kala janyap Henry ublay urang say ki brio ka jong u banyai perta ya kaktin ka baim ka jong u kaktin ka basisha to ai boble unkur khu ya phi weipuwei na tak brom jong blay amen ngingi skem baki khubor kilong ki bashai to ai ba ublay unkur khu ya phi baro snobha banai bud dien ni khubor na kani ka channel snobha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ni ki ching pentem
Nada fidan kinu jengkili, sengob haban teks haki comment section. Nakabenta kaburam ublay. Amen.